Gimpoi sakalanong kabaar. Kadakot kabanengkong hadok kabasaw. Kaya kabangiyo ihang di. Kadai bu habako. Ulabu ilade hakata kajaka. Hakaba unyo sengaw yaw bre. Kadai ke repositioning kajong. Nengkong niyo iya ke regression kajing paidin. Mentapat kadai ke repositioning jong. Ubu ilade hakata kajaka. Kabudai bandon. Ban sengaw tu, ban yo sengaw. Ya kesur ke jong ublay. Kadakot kebaar kelenong kadakot kebenengkong kelenong kebaar ke ong kumni. Uang ngan yeng hala ke jingap hira ban ngan syong halor kekut. Ban ngan ap khmi ban yoi un keren ayu hanga. Bat ya ngan paiktin syapang kata ke jingot jongno. Uang ngan yeng kamut un yeng klikti. Hendrai kini kaktin kawan nak kata kejimut buun yang kumusipai uba up gat uba up yang kerdok ulong kumuta usentri usipai uban up khmi bahap banda pikir baha udan ye kejingkit klik udan uday bandan ha kata ke position ke jong kumuta uba up gat umla ban yat surum sanen hendrai uday bandan tik ha kata ke jaka. Bat kani kadai kamon ke jongu kadai karai ke jongu kajingjit ke jongu undan mapenbor yu ndrai uang dalade uang ngan yen uang ngan yen hala ke jing ap kira bar uang ngan syong halor kakut kadai kebenta keba halor bat kebajrong Kabajrong haka kenro kibak kabakir khamtam ya kanongba baru ongan yeng halor jong kata kakut uongan station ilade hangta ngan bu ilade hangta namar habu yeng halor jong kata kakut unyo I khambaha unyo I kham jengai ubu ilade haka jaka kaba usnau thu kade ke jaka kaba biang yu un up bat bu un yeng uongan up khmi ban yoi ukren ayu hanga bat ye ngan paiktin syapang kata kejinggot janga uhabakuk shim lakren ni keli jingkeli syo ya ublay hendrai ubu ilade ha kata kejaka bun yo pediang ya kaktin ke jong ublay shim yai ap tang ban yo ya ka khubor ni ban yo sngawi kaktin ke jong ublay hendrai upun kre ilade ubu ilade ha kajaka kaba ulong lakloy ban syak penbet ban yo ya kata ke correction na ublay uangan penkre ilade bat ye ngan paiktin syapang kata ke jinggot jonga namar ublay un sekeli un sepenbet yu kita di complain ki jong bat hangni ngiyo I ke jinglong ke jongu ulong ubesnauret bat ubreo ubakloy ban pendem utip ula keli jingkeli ya ublay hendrai menta pat ula keria no na kata bakeli jingkeli bat ubu ila de hakawai pat gajaka uri position ila de hakawai gajaka ban syak peni hanno bu ula bakla ukmi lenti bu ublay ukreno bat khamtam uyai ap ya kejubab na ublay ban penbek bat ya kajing snow tu ni kajing perkhat ke jong uyai ap ya kata bu syak korek ha ublay bu syak penbek namar bu tip bu le keli jing keli ya ublay artli ki bu ule hangni uang unap khmi ya kaktin ke jong ublay uap khmi ya kata kajing khmi lenti bahkan sawan bat upun kre ya kejubab ke jong amban keli jing keli hendrai ban pendem bat ban snap uri position ya lagi ule kendria no nakata kajaka kabu keli jingkeli bat ule bu ilade ha kata kajaka kabu un shot score ya ublay hangni kadan kata alignment kajongu bat ublay usnau thu syai ba kijingkeli kijongu kimla setia ban penkela ya kejingmut kajong ublay ya kejingmu kajong ublay pada kedekot ke baa niyo iya ke jubab ke jong ublay haba shim la keli jing keli shu
haba ulabu ilade hakajaka kaba ulalong ready ban yos ngawe ka sur bejong ublay ulak keren ho hakar khot kaba a wo ka ong kumni ti utrai ulay tho hanga bat ulaong to tho ya kani ka jingi tho pa batu pensyai maha hayaka halor kilang knyap bauta ubaphet ula ban pule ya ka haba ublay uang tho ya ka jingi tho pa ya kini ka ktin ide ban snow tho ha ka jing mot pura jong ka jing mot unong i tho lupa namar ba menta kala dei ba kata ka ktin nong i tho lupa namar bu ublay menta ula keren ho hagalunong ka banengkong dei uni unong i tho lupa ba keren ho ublay ba ki jing keren jong u dei tang ki jing keli sudah mrei menta pat ublay ula keren ho ba ulo ong kumni ka jing i tho pa kam dei tang kata ka ba yoi ka bala yoi bat kam dei ru ka jing perkhat ka jong habaku ya ka ei ka banjia hendrei ka dei ka ei ka ba ublay ula pen pau kalong ka ktin ka bala pen pau ka jong ka dei ko ka kum ka jing yoi ka jong ka jing thmu ka jong ka ni kam dei kata ka ba habaku ku persang ban smau tho ya ublay hendrei ka dei ka ei ka ba ublay upen pau yalade ho ban namar kani ka jingi tho pau ka wan na ublay ka deiro ban ka longro ka ktin ka jong ublay namar kata ka don ya ka por ka don ya kata ka ikhtiar bat ka long ka basisha namar bu ublay ulak kren ya ka ongro dei ban tho ya ka halor kilang khnya wong tho ya ka bun sin ni ong tho yok ba pi klet kani ka jo ka jing mon haba ong tho ya ka halor kilang knyap ka ba mot pa ka tin ka jong blai kam dei ban ne tang sipor andai ka dei ban yai ne tho ya ka halor kilang knyap bakan nam do sho kam dei ka balong temporary andai ka dei ka ban yai ne bakin yok bat scam ya ka bat sho ong pensai bahaya ya ka kabamot pa ka tin ka jong blay kadai ban long ka basuk ban sngau thu ngimdei ban pen kelang ngimdei ban complicate ya ka tin ka jong blay ndei ban pun kulmar ndei ban bore ya ka ei ka bala kren bat ka jingi tho pau dei ban batai ya ka haburukom ka basuk ban sngau thu na ka banta kita ki basngap ya ka kumta ka ei ka ba blay ula ai kam dei tang ka tin jong andai ka tin jong u ka bala pensyai ka basuk ban sngau tho badru ka dei ban long ka bane bat ka bayai ne bat ka ni ka tin u blai ka basuk ban sngau tho bat ka basyai bat ka bayai ne kam dei tang na ka banta jonga ni jong phi ki bala yok pediang ya ka jing sngau tho i ka tin u blai kam dei ban kut tang hangi kam kut tang habang yok sngau ya ka dan kam ke jubab ya ka hang ni uang ba uta uba phet ula ban pule ya ka uba phet ude unong ra kubor uba leyok pediang ya ku kubor bat uba rapat ya ka syakiwe upen bena ya ka syakiwe ban phet kemut kadan kata ke jinglong bakerki ya ka kadan kata ke sense of urgency ya ka bangin ra ya kata ku kubor bat ka jing don kam ban le ei ya ka bat kata ka jing le kawan na ka jing sngau thu ya ka baka don ka jing thmu ha ka prawangek bun sin ni pule ka tin ka jong blai ni yo sngau ya ka sur ka jong blai nre ni hun bat ni suk tang bakan kut tang hanga simet kalap biang ya nre hang ni uong ni dei ban ra ya ka sikiwe kadon kani ke jinglong kerke ha ka bangin ra sikiwe bangin ya lap sikiwe bangin ya thu sikiwe ya ka tin ka jong blai kadon ro ko hukum hang abaw ong baka tin ublay ka dei ro ka jing pan pau ka bangi dei ban sno thu kadon ro ko hukum ha ka namar bangi don kampan ko mo ya ka amtang ban yo sno nrei ban le ban kongo ya ka tin ka jong ble agar khot ka balai wa na ba ka ni ka jing i tho pau ka long pen ban ya ka por bala bu
bat ke penkloi sya ke bakut bat kanam lam ler la ke pen slem ru to ap ya ka nabakan poi shisha kanam pentut bat kani ke jingi tho pau ke tin ublei kan urlong hakapor balabu mano babu ya kata kapor kajing pendep ya kajing itu pau kadai katkum kapor kabau blai ulabu ndai kapor jonga jongpi namar kijing kular kijong blai kimlong setia katkum kijing don kam kijonga kimlong katkum kijing kerki kijongi ndai mami ki ba kontrol ya kata ndai kadai katkum kapor jongu ya ke ei kabau blai ulak keren lang bagaktin kejongu wat lang nyimpat yoi ya ka nyimpat yoi kata ku jubab hendrai uang kan sakren hakabakut kan sa urlong an sa pendep ya ka ei kabagaktin ublai kala keren an sa pendep ya ka uang kan sa long kabasisha kanam lam ler kabamut kanam yalam bakla kaktin ublai kanam yalam bakla kani ka kentin ka basno tana uang la ka penslem ro to ap ya ka nabakan poi shisha kanam penslem la ka penslem ro to ap ya ka nabakan poi shisha kanam penslem ka kentin ublei teng ikum bakas ngapjar hendrei kan long ka basisha kan sa urlong la ka penslem ro kamut badan kam ban long kibayai sya bat kibayai ne ban ap ya ka de ya kini uhabaku uang hagalenong ka baar ka khot ka basa uang bangan yeng bat ngan ap de kani ke jingmut uang bangan ap ya kata kaktin ke jong blai uhabaku ku snow tho ya kani ulabu ilde hagata ka jaka bu un yo snow yo blai ban menta pat uloong baun yai ap laka slemro lada kampat wan menta Andrei ya ke ei ka ba ublai ulak keren un yai ap laka pen slemro kanam slem kini kiktin ki alam yangi sya ke ei ka jing shem ke jongi kum ki breu ke jong ublai na ka jing yo i uhabako kum ubreu i kum baka slem kamlong kum bu ukmi lenti kadan kata ka gak hapdeng ke ei kabau blai ula keren bat ke ei kabau blai ule ban namar pagadan kata kakap lakhot yangi ban ap yaka nagaliang jungi kum kibrio naga perspektif jungi kum kibrio ka slem ban urlom ngimyo i ki jubab ke ei kabangi kwaro ngimyo i hendrei nagaliang blai naga perspektif jong blai uang laka slem ro kanam slem namar bakadei katkum kapor ke jong ublei umdei kapor jonga leni kapor jongpi nganget yela juyo sngo ya kani ke jingrwai ke bala khamrim ke bala katto kanis nem ke jingrwai ke ba rwai kini gikenhun nong rwai ke jong Bill Gates ke ba tho shapang Lazarus ke ba ong though he's 4 days late he's still on time laka slem ro kanam slem ke ei ke bau blai ukren kan sa urlong bat kapor bat kaya hakapor bat kaya ka jongmu ni don kam ban sko thu ya kani para banget wakum ki banget bengi don kam ban yai ap ya ke ei ke bau blai ulakular wat langim sngo thu kumno bat lano kajinge kalong bangimla panlong kibriu kiba yai ap pat kiba yai ne ni duai bangi kwano menta ya kejubab habangim yo menta kejubab ni sedang ban keli jingkeli yo blai pra banget ketien ke jong blai wong laka slem kanam slem yai ap ya ka kanam slem kajing ap kedi kajing shania hau blai bal haka ei ke baula keren haka ktin ke jomu shania haka ktin ke jomu blai uai uisaya kalanong basan husan kerkhat ke bapra ba ke khanda wong namar ki jingmut jonga kimlong ki jingmut jongpi lemne ki lenti jongpi kum ki lenti jonga ong trai
kerkhot ke khandai wong namar kat ba ki beneng ki long ki ba kham jrong ban ke khandau kumta ki lenti jonga ki kham jrong ban ke lenti jong ki ba ki jingmot jonga ba ki jingmot jong ki ke ka bang perkhat ba ke ka perkhat ublei kamlong khaju kaya pher uang kum ba ka khandau kaya pher ba ka beneng kaya pher ba ka khandau namar kata uang ap yaka agar khot ka basau ka nong ka ba ar uang hakmi ka men sim jong u ka at meng kamlong ka ba bet hapo jong u handrei u ba hok un im dala ka jinget kani ka khot nio i ya ka jing penya pher ka jing batai ba kumnu ni dei ban im hangni uang Ukraine Japan uta u basarong uang ka men sim jong u ka at meng ushania halade hakijing snotho ki jongu hakijing yo i ki jongu bat kamen sim jongu kamlong ka babet hapo jongu don jing suk long ubayai ne kamdan kata ka alignment bat uble namar bu ushania halade bat kijing shania jongu halade kim pendim satyayu kadbah gawe pat kalian Ukraine Japan ubahok bat uang bu bahok un im dala ke jinget ya kini ke jingim la penne pensa da ke jinget jong ka ba umtang ke jinget hendrei ke jing shania hauble ke dependence hauble kam tame ke jing shania ha ke ei ke ba uble ulakren ke dei ke jing shania ha ka tin wat la nyimpat yo ya ke jubab nyimpat yo i ya kata jubah nyimpat yoi ya ke jing pendep ya ka kumta ke jing pher ko long ka basai uwei uim da ke jing shania halade bat ka mensim jongu kam long ka babe kat ba uwei pat uim da ka basania ha ka til ublei bat uyasha abangi poi ha ka ni ka long ka balai nio i ya kijing kala hau habako kita kijing jia kibo ut hagalenong kabenengkong kita kimpat kala kibril jongu kita kinong juda kimpat kala kita kijing bishar kibo ut kita kimpat wan handai ke ei kabala kala dei mau habako ladon kijing kala hu usdang hagalenong ka benengkong da ka bekeli jing keli balai pemamle ayai bat balai pemale kumni poi hagalenong ka baar uang ngan yeng uri position lagi uang ngan yeng ngan khmi ngan up ngan sha score on penbek yanga upendam hakmat jong blai bat menta hagalenong ka balan hagalanong kabalay ngiyo iya ka jingkot jingmot ka jongu ya karai ka jongu ka resolution ka jongu baun im da ka jingay kalanong kabalay ka dekot ka bakat ngiyo nambala unang po sintiw uding gambur lemni onam syamso hagiding wan ka jingminat uding olip kandu bat kilangka kinam penmi jingbam ye kilang berat an pendu no anak kijingker bat kinam dan masih hakisem hagadkot ke bakatnyo uhabakuk shim le yathu baki ke baro kilalong ki babet lapan bahaya ki baru belai ulu jubab lut ye kijing ut ya kita kijing jinjar shim batai ya kani haduk kani kekenti udang batai syafang kata kejinduk jingkermen 4 dam jubab haduk hangi namar beladangi puli kadkhot kebakan nyo nadong syadong ladu lut umdan ye umdan sentiu holding number namar bu uni uai ya kejing bam kebaman kasni kabamut kamdan kata kejing pendap ha kejing em kejing dan kam kebaman kasni umdan provision umdan so hakideng wan umdan jingle kemen umdan jing sau baha namar so wan lapendan kam hakabale kemen hakabakawai
uding oleh ru undo namar bano no uso oleh kiyo ya kumpniang kiyo ban shek ban tiu kiyo ya kalai kiyo ban khai ya kene kumpniang habam don uding oleh habau ding oleh undo kamut pakayo kakot ru kamdon kata ekonomi ru kalado nisau tu hagani ka juk menta haba yakhi kani katma perthai habala blok ya kita ki umpniang bakin poi sikiwei pat kiri nisau tu gajing jenjar belada ngimyo gas belada ngimyo umpniang nadong syadong jenjar nyeri haki nomba jong kari India baki ki migrants ki laborers ki long trade ki lelek pa sili ki jong ki snong ki jong ki economy kala hiar Mdan jingbam hagi langka, mdan berpenmi jingbam, mdan no food system, mdan jingbam show iki, mdan langbrot, mdan masih, mdan spa, mdan investment, mdan jang, mdan nep, namar yo jang yo nep nakili ki langbrot, mdan do ban bam, mdan iye show, kabumot pabaro, kei kabaki breu ki don kam. Ban syania babakin hagajing im baman kasmi ladulut umdon ye show kijing don kam kibadai bandon kibangidai banyo ban im uhabakok ubatay hagajing long jingman hakabaki ke baro kijing don kam kijong ubreu ban im kibaay ka security yo nagabenta kalasay baro kilado no uhabakuk upani bagbatay gani kajing snotro baka jinget kamshong haki jingdon jingem kijong kajinget kamshong haki jingdon kam kijong kamshong hakaspa kapau kijong kamshong haka jinglong jingman kijong ka faith is not dependent on circumstances bat kani kalong kapakongsan ban smotho dari ipek ya ke kabangiliyo I hadokan ni niyo I men habasdang uhabak ko buong balay ba maskapjan andai mentang niyo I bo blay ulakren shim la skapjan andai mdon kita kijing kala kajing ito pau la ai andai kajing pendep ya ka kampat poi Padai hangi bubun nangiru ni syem jing ban snotho namar ngila ban yo snow ya kasuru blay ngila ban ya manjur badu blay ngila ban ngek ho blay handrai haba umdan kita kijing kala haba umdan kita kijubab haba ye kijing duai kijongi ngimyo jubab dai hangi bangima ya kates jong kajinget kajong Ban hakabakum kani kapor habam doni habala dulut baro na dong syadong uhabakuk uang kagadakot kabakat pra uang penban ngan syak kemen hau trai ngan lek kemen hau blay kajing penin kani kekentin penban yet hagaktin pareng uang kapensyong nongrim kakit jingmut ya baro kani ka kitab kajong uhabakuk penban kamut wat lakat taru wat ladam daniye dada long kumnuru wat lada kamlong kumbatmu kumbamut bat kani kamdei kata ke emotions ke jong ndrei kadai ke karai ke baushim uang wat ladam daniye ro ndrei penban nganle kemen hau pra uhabukuk shimle menle kumba Mdon kita kijing kidon handai go jubab jumu kathau sakata ke jingyeng persya yang kita kijing da kijing kagalenong kabaar karkhat kabasau dai kani ke jingmut bau ong bau bahok im dala ke jingai kani ke dai ke jingmut kabau kren hagani kalenong kabaar karkhat kabasau namar ke jingai kamdei bagi lesngau thulut yeki baro kata kamdei kejinget kamdei bangila pan control the situation kijingjia hagejingem kejomi kejinget kamdei bangila yok jubab marsin pan marsin
duai kita kijing duai kijong kini kimdei kijinget ndai kijinget kadai bang ibu shwa ya ublei ni jit ya ublei wat laki ke barok saudong kila tua kila jat kila pra kimlong kumbang imut ndai ibu ya ublei nengkong kijinget kadai bang yeng scam hagat tin kijong ublei wat lada kijing jia keleng saudong yangi kilong persyak ya Kejinget kedai bangi lek kemen hau blei. Wat langim dan ro ki daw bangi dei ban lek kemen. Ngim dan daw ban lek kemen. Kat sebab hai kijing jenjar sudah. Kijing kerdu, kijing kijing sitam. Uhabakok orang penban ngan lek kemen. Kata kedai kejinget. Namar bangam sutho ngam pep Ublei ule kumno bat lano ule ngampit henry ngan syat kemen how try yet I will rejoice. Kata kadai kejinget bat kene kadai kaman kejongu kejingjit kejongu umdan mapenbor yo kadai ke decision kejongu ngan syat kemen hai syat kemen how try u Yahweh ublei jong kejutang Ublehi udai tolong jongki ke baro, the source of everything. Ushakmen hau try, hakiye kiba ublei uai ho, Andre hau ublei. Haki jinggan jingem, hakita ki circumstance ki jongu, Andre hau ublei. Uban biang sesisin uang nganle kemen, arsin uang. Apakah tin ke jong ublei kaban arsin kamut kene kadai kabakongsan. Uhabakuk upun pau ya gejing kemen kaba syapala wat laki ki barok kilong teli bat umdani kila dono ndrei wong ngan syat kemen ngan syat kemen ha ublei gejing penim jonga kani kebenta kalong kebesngok tenang hadu kata-kata sim keren syapang kata gejing penim kum kata ke kaban sajian kaban sawan kaban seurlong ndrei wong ublei gejing penim Kadai ke kerteng jong ublei, ke identity ke jong ublei. Kejing penim kamdei tang ke event, kejing jia, kejing im ke jong. Hendai kadai kejing itho ya ublei. Ublei kejing penim. Namar dai tang hau bangin yo ya kejing penim. Mdei tang bu wanra ya kejing penim. Hendai dai mau kejing penim. Ke identity ke jong ublei. Amdan jing penim dakum wei pat. Enam dan jing penim nak kiwei pat dei tang hau ni ublei jong ka jing penim uhabakuk ulati kenai umpat yo ye ka jing penim umpat yo ya ka lanu kanjia umtip hendrai ulati kenai kene uang ka jing penim jonga ka jing penim jonga wat lu umpat yo jubab kita ki jing dia keleng saudong kidang long kumju ki circumstances yang kimpat kelah hendrai ulati kena ya ke jing penim ke jongu prabanget kamut ayu yang apa dia pi ke ke bau habakuk udan ban keren nak benta jonga bejong pi namar ngiru nimlong ki baper nau habakuk nilong kumbalong mau ni im hakipor ki bayasrim bat kipor ki jong habakuk ki barok kimlong ki basai bat kimlong ki babet ki jing sniu ki dang kenrei ki nang nangroy ki jing shisha ki hok ki lanang telot ki lanang dobor baru habakuk bat kumu habakuk ngiro ni keli jing keli atrai balai bamemle atrai balai bamele mesya ya kane bakanja bat kane ke jing ini kane ke jing ini namar ni kwa banyo juba claim dayai up ni kwa yiki answers without waiting yani namar ni kwa banyo juba claim the IT lut His solutions without surrender. Nikwa ublei unle Henry kakum kamon jongi on our terms.
kane kade kajing yani nyim kwa ban penslam nyim kwa ye kajing sngap jar nyim la sya ye kini nyilong kibriu ki kerki ban yo ya ke jubab kerki ban yo no menta kat pangikwa handrai uhabako upani yangi dakawai pat kelenti uhikai yangi habangim skau tho ya ublai bad ya kurukom tre kam jongu reposition gele kenria nakajaka kabapidan dara pikeli jingkeli ya ublai kenria no nakata kajaka bu ilade hagajaka hagabapin yo snow ya kasur ke jongu ublai pendem sha skor bat snap ya kasur ke jongu ublai uhikai yangi bahaba ublai Ukraine bat scam yang kata kaktiin ke jong bat scam yang kaktiin ke jong ublai uhikai ini haba ki kimdan jingkala ladu lut baro im dak jinge prabange dan napeng jongi ki bedang dan hakalenong ka banangkong dan napeng jongi hangi ki bedang dan hakalenong ka banangkong ki bedang kulmar jingmut ki bam snow tho balai bakalong katne balai bakalong kumne ni dang confused ni dang dan hakalenong ka banangkong ni dang keli jingkeli ublai balai atrai balai mesya ye kane ha kajingim jonga nilang don hakalenong kabanengkong nila thak nila drem ni mla sya syu nila long frustrated nim snow tho dan na pedeng jongi kibadan don hakalenong kabanengkong dan na pedeng jongi kibadan hakalenong kabaar bangidang yayap bangidang snap ni sya skor henrei nimpadyo yaki jubab dan na pedeng jongi kebadan hakalenong kabaan bangi snap ni yayap ni sya skor wat na dengim padyo yaki jubab henrei para banget ublei ukhot yang ilang barok sa kalenong kabalay bangin snow thulot yaki barok bangin peipang bangin snow thu bangin yo control ya kita ke situation ke jongi henrei banong ukhot yengi sa kalenong kabalay barok indan ha kalenong kabalay banong wat lagi ki barok kimlong kumbangamut wat langam snow thu ye sa panggi jingjia haga jingim ke jonga wat lagi jubab ngampat yo yaki penban ngan syak kemen hau try ukhot yengi sa kalenong kabalay balada ngimdon ye ro nila dulut ngim snow tho ye henrei penban ngan syak kemen hau try yet I will rejoice in the Lord namar ba kajinget kamdei bangi sakhi hakaba ublei ulupen shai lut ike baro bat bangi le snow tho lut ike baro kajinget lapen shisha habangi yaine hau hakaktin ke jongu haba ki baro ki dono habangi snow tho henrei ni je ban syak kemen hau ublei kajing penim jonga kata kadei kajinget pan habangi dan kajinget kabasken para banget nginam dan syu kijing keli kibangin keli ya ublei unkur khuin nagabenta kaboram ke jongu amen